Sin Shong Bishar Kabalai Jong Megalaya High Court Kabalalong Minta Kasi ka Khatsau Tarik Undailar Halor ka Jing Mudui Mukot Duma Jong ka Kinuhon Niam Hindu Halor ka Jing Bomyo ya ka NOC na ka Dorbar Shnong Mausun Ram ya ka Jing Tmu ya Yatra Jong ka Niam Hindu Nakaliang urang ba Shnong Jong ka Mausun Ram Uba Hiamdor Rapsang Hadirin Bami na Yeng ka Shari Ula Pentip Banakaliang ka Dorbar Shnong ka Yang Scam Halor ka Nongrim Bakate ka Jaka Kamde ka Jaka Maniblay Jong Nuga Niam Henry ka Jaka Jungo Akai Perthei Ula Ongru Baka Dorbar Shnong ka Scam ka Nongrim Ban Pilong Kum ka Jaka Jungo Akai Perthei Bat Hakaba Khadu ka Jingeng Jongki Halor ka Nongrim Kala Saiso Namar Ban Nakaliang ka Kinhun Kaba Mudui Kala Pinsangye no ya ka Jingya Yatra Jongki Ulo Ongru ba Kumbalong Menta ka Jingya Yatra Kamlong Shu Bat haba Persyang ban keli ya kadaw nakaliang urang ba Shnong tip ya kadaw baliki Kinuhon Niam Yatra kiweng no ya kata ka Jingtmu message pangini ban yang scam panginong karandian ban bat ya ka hok ya ka Jinglong try dijaka kiputa bok blay ula benta ma yang scam yang ngo yu blay ki baro kumbak hitim ba nakaliang jong ka Shnong ke jong ya nila yang scam halor ka Nongrim bagati ka kremo jumbon ka diga tourist spot bat ka haba po jong ka Jingpet jong ka Jing Sumar jong ka Shnong Mausina bat ngimsha yano banwan pedlong ye kita ki program leniam leru kam hakati ka jaka ngai baro ka ki tourist kila banwan nakaleng sodong ka perthai ka jaka ni dah welcome ke haba khadu kata ka Jingyang ga jongi ha kata ka Nongrim ka bas scam menta nakaliang jong kitu ki persang banwan jubor sakati ka kremo jumbon kila ai ke Jingtip sepok ke kur bakila call off ia kini ke program ke joki jadi tangkata ngadi kari nganget bagadi ka result ke babaha bat bau bleiru las ngap per skor ya ke Jingdwai jongi kum ki traisong muslim bar ke Jingdwai jongki pai ba juga bri hinjau trem baka wei na ki jaka kanum lej sawai pak rekan ne kan sa kum kanong genti ke jongi ke bangilayo nadu kulong kuma na ki maintenance department ke jongi ngin beteng banak pen scam ya kan kum ka Shnong nang ni sakhamat ngin nang kampan bahashu hakabai dei be ketika gram bat kani ka message ka ba komentam ya kum kari ba ka cai bede ka ba phai ya kani ka result mata kasi ka jingni ndeng isu tana baki tehi ki bambut man pelong ya kum kita ki program kila pentip se ka kod menta kasi bakila kolaf ngam kwa ban kan shibon syaki menta ya menta ngai ngadi ka dei betang ka jingjau khublai shibon nam ta jok firu ki bejupan kriang ki khubon na kalen jingni Mana tau hangni bang asung sarang bang ade lawyer jong ka Shnong Mausun Ram te na don bentaru bat ka Hima Mausun Ram te kani ka Jing Yang Tiang jong ka Shnong Mausun Ram manumai ya kata ka NOC kata ka permission ban yatra nang ni sa Mausun Ram ban le nyam te po krem kalau long ka Jingjob nomor sisi ni bayang triang belum ai ke permission kalau long KKI ke pasai so mandaksi nomor kalau penpoi sa kau put ba kihab and call off ya kani ka yatra di katahi kani ka Jingjob yang ni bad yau pai ba hi ba kersian ya kani ka Jing le jong Dorbar Shnong di ya ka Jing pen bah ya ka te ka krem dan pen bah susu ya ka krem man pet ba kanum don kata ka Jing le dusmon jong no ila decide bakan don ka komiti ka yang bisa ka ya ha kata bakan don ka komiti bat nang ni sakmar hi sa le ki babha namanta ban kiu te ka Shnong Mausun Ram ya kani ka kram mau jumbuin du ngin pen bha susu bat nang ni sakmar ngin hab banda fikir bha ya no ban ai permission ni no mai andre kum ka tourist spot kumulong wasan rang ba Shnong te kam don jing khang yano ru banwan sa po ka Shnong Mausun Ram banwan man pay ate ka krem majumboin bad kum ki tourist andre kum ka jaka ban le nyam kulai sibot